na mobile yo ring hakapor kaba landing ka flight bat namar kajing force bat kajing speed jong kita taiar hakapor baki tingkhuh ya karengkau yo I ya kajing o jong ka Tdem haba kani ke airbus kala landing haba kapoi hapo airport haka destination kaba katong perlok lingba kani ka video ngakwa aban pen ep ba kumno ka flight ka take off lane ka kieu na ringkau shasuny bat kumjuru kumno ka flight pade ka landing lane ka hier na suny shapor ringkau hakani ka video ngalayo aban ring ya ka flight ka ba kieu na khyndew shasuny haka way ni ki airport ka balong busy ba apo Malaysia kumta para feedback ya kani ka video finsa yo I ba kumno kata ka flight ka ba kibriu ki shong da ki laispa sanpo laispa nyopongut sauspa teng hadu sanspa kumno kini kibriu ki travel da kani ka airbus bat kumno kani ka flight ka jukiu bat ka juhiar ya kani ka video ka banga pedmi ladan katu kat ni ki baju request yanga ka ba ong ba lada violat ban pen I ban yo ring ya kini ki flight namar ba ki khon ki jongki ki ju internet ba bat lesi kini ka video kan kham internet chushu ya kito ki bampat ju travel bat kham tam ya kito ki bampat ju I ba kumno ka flight ka kieu bat kumno ka flight ka her te yaisa ba ki video ki jongi perlok nginang yai pen I nang ya shna ki video na kapor se kapor ka ba fila ban yo I link ba kani ka channel ka jongi ya ki aka ki ba film ju I man la ka sengi te perlok lada fi internet ya kani ka video sngo ba share like ba subscribe na ka benta ki we pat ki video ki ban sawan